Kaseng New Tribute Council HYC kala ujo sa kasiri migraya High Court dak letter petition in public interest bahkan simkam persya ya kebedon keti hak balawan ra ya kejing du kemen sembre bat bu jingma ya kipa ba balait bawan hak srok ba National Highway Saupau jong ke Shillong penusla dauki ka HYC ka siming ni senjam haren ba hanin kasngi angut gibrega du ai ya kejing im haren ba mau ba ula ban krup ya ke kali pick up kan ba gidang ya hakan ceka ka bahap hamauli shuai kani hostem aja pulai angut kibrega khat harangan na kajing syarat hamau ba bahap na kajing ti surak ka company bat mensiam snem pat sangut ka khat na kajing nok ka kali syariat na kajing bumbiang ka rukam budak ka company haduk mentah nadu aja pulai kajing yap breu ka kot se khandai ngut hak tai surak silong penusla dauki upstan ka CYC ba roi ka par senrem roong ba ka seng ka pliang sobha ya ka roi ka par kham tam man yo ya ka surak ba ba bha hanrei kalong ka basneu khejur nama ba kamlong ka basingan hakalai kawan ula ong ba kala bandon ka jing le bakala ki bre ba ti ya ka surak bat ka pat ya ka high court miklaya bakan simkam ya ki badon keti bat ban pentikena ba kalai kawan ka dai banlong ka basingan kat badang tre ka te ka surak Ngiyo i ki jingja accident ki bakha ki balawan ra ya ka jingdu no ya ki mensiam ki bakodor bakum juru ka jingjulor jong ki kali ki tiar kita jong ki rupat ba kadai gawe ni ki surok ki ba ki nong song snong jong tu kodong kathan penusla seduk sedau ki penon kam ki toris da ki spa di ki hajar ngut ki penon kam itu surok hot ngi smok thu ba ngi don kam ban sna ban penhe surok ban kumta ter ter kenapa kan suk ya ka jingle jingwan jong ki pat ba ki ba penon kam itu surok ngi pedang ngi ka development ngi pedang ngi ka roi ka par ngi so comment ya abang ngi yo ya kala ban yo ki surok ki ba bha ban penhe ki surok namar kan ni kan wan ra ka jing mentoy ya ki nong song snong kan wan ra ka jing mentoy ka jelahi bro kwe ndrei kum ga seng pat ngi so khya habang ngi yo ya ki ni ki jingja ki ba ja na ka por sa ka por ngimla ban len lada ngi ken mau bhai ki jingja nandu bala sedang kani ke surok ban penhe kani ke surok kathan pun usla haus nam arjar kulai angut ki beri ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando to ka jaka hakas nam arjar sangut ki beri na ka jo kolong yen khlung ki badang red kemi bat ki bahi ngasam ko masangut ki lahap syariat bat ki ladu la ka jong jing em bat menin kesngi ngiyo saya ka khubor ka ba sa arngot ki beriyo ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando ka jing tua ma lemba ka jing tre jong ka surok bat ndei tang ke ki ngi ladu la ka jong jing em re ki bun ru ki kali ki bala julor lemba ka jing tua khando ka jing tua ma tingi ngi syam ba kani ka jing sna jong ka surok nang ni na shalom shadu shapan sha lemba pendusla shadu shadauki imat kadon ke ya ka ba kinong pentre kinong pet ya ka kam kim shem la but renti but bed ya ki kendon ki badai ban pet ha por basna ya kasurok namar basna ya kasurok de bandon kita ki kilat ki ban penti kena ba kanom don ka jing julor ya ki tia kita kanom don ka jing du no lani ka jing mensau jong ki brio ki bo pendon kam ya tu kasurok dai ha ni kasurok ka basna nangni na shalong penusla do dauki ngilap ba imat kadon ka jingduna hangnu jong ki beri ki bo pentre to surok bat ki department la ne ki tanat jong sarkar ki ba pet ya karo komtre ya surok kabalawan ra ba la dengi ken kala pois dat kumba ship hongot ki beri ki bladu la ka jong mansia ti halor ka ni ka jingja namar ba kamde ka jingja ka ba jatang sisien menen ka si kumo ip o arja kulai angut ki beri kladu la ka jong jingem hau jar sangut ki ladu la ka jong jingem menden angut ki ladu la ka jong jingem bat ka jing julor jong ki kali ki tiar kitar ki bayak nama ka ni ka surok halor ka ni ka ki jingja na kalian dong seng ngilas ngodai ban tho syaka high court bodon buram jong ka jala mek halia ka jong ngi ban pentep ya kini ki jingja ki baca lembah ka jing snai ka ni ka surok ban haju ko po ban kerpat ya ka high court ba ka dai ban syemkam ban pentikena ba ka jingya jingyeng lembau ni surok mo nang ni na shalong sa penusla shadu shadauki hakni ka por ka badon ka jing pentre ka ni ka surok ka de ban long ka basingan kumba kolong menta ki brio kim singan syu kaya bat ngimtep balada umdon badot lada umshim mi kilat kelenti
ban yada na kajing penjulor ya kitiar kitar ban yada na kajing la kajing wanra ya kajing mensau bat ya kajing yap jong ki brio le si ki popendon kam ni surok yo le si ya ki sngi bat ki por ki ban sawang nginang do ya ki mensim brio mo ki popendon kam Hinom lak ban khang sa e kasurok. Hilak ban khang si sngi ar sngi lai sngi. Ndrei kadi kasurok bo pendon kam dik kumang pin gi hajar mut ki brio ni surok. Dala da khang sa kumakalong menta ke office jong SDO civil jong pun urslau pun mi ko ada ban khang ni surok sipor. Hatu kata kade ka permanent solution ka ba hilak ban khang sa e surok. Ban nom yat nom yen. Tengi ngis ngo ba lembaga ni gajing tho ya ka ba ngi la tho menta ka sngi saka High Court bedon burom ka jongi ha kedur jong kata letter petition ka mangi ong baka High Court kan sim kam kan sim ya kan kam ban pethu ya kini gi jingja ki balaja kini ki ar lai tli isnam bat ban penti kena nang ni syakmat bakin kum kini ki jingja kim dei ban jashu bat ka High Court ka dei ban kentu la ne bakan I direction ya ka sarkar jala ka jongi ya ka PWD department bakum ya kontraktor bo pentre to kam bat kumju ro ya ka NHIDCL bakadai ban thau ya kilat kelenti ban yada na ka jing du no jong ki mensiam ki bokordor jong ki pardo persnam ki jong ilani ki parabri ki bopenan kam ya to surok ba kumju ro ya ka jing penjulor ya ki kali bat ki wi ki tiar ki ba yak ki ba penon kam la banyak ban yang lembang ni surok ba ka ju ka por ngila ong ro ya ka High Court bakadai ban sim kam ban pelong ya kata road safety audit kaban penting kena ba hakum kani ka puar ka bodon ka jing snai kani ka surok la ka long shngan ni am ki beri bikin pondon kam kani ka surok bat kumju ru ngila ong ngila bu ka jing karpat ahmad chong High Court bedun burom golong balamba ka jing sim kani ka kam ban penting kena ba hapor ba snai kani ka surok kini bendon ki jing yada kilat jing yada la dolong bikin don ki barricades haki jaka ki ba don mo ki riat ki ram ki bedon ang tu kin don ki light sa ka puar menmit kayat kayeng kaban ajing sngan ya ki nonglet nongwan kindon ki police personnel ki ban up hagi jaka ki balong accident prone kemengi ong ki balak ban mi ki jingja accident ki ba fair bat ki we ki la jing da namar ba fair haki case ki ba fair ki bede ba road safety kila de ban ai ki kendon ba kumnu ke sarkar jela ka de man penting kena ba ban penduna ya ki jingja accident lemba ki surok ki ba penon kam la kalong ka national highway la kalong ka state highway la kalong wat ki surok ki ba penon kam ha ki nong kendong la ne ki jaka ki ba khamlong khamning kendong tin akaliang jong ka seng ngilap hak ya kani letter petition ahmad jong High Court bedon borong ko jongi da kajing kerpat ba ka High Court kan sim kam ya kani ka kam bat kan wanra ya kilat jingya da ya ki nong shong snong ya ki pat ba ki ba penon kam yo ni surok nang ba kini ki jingja ki bangila mat kini ki ar ba likely ki snam kim de shu banja nang ni sakmat bat ngi melenti ba High Court kan pediang ni kajing kerpat ka jongi bat ngin yo ya ki ban ai baka High Court kan direct lani kan ai hukum ya ka sarkar bat ya kitanat ki badai pet lani ki beri ki pentre kam ni kam kin shim ki la lenti kam kini ki jingja kinom ja shu nang ni sakma kita ki beri ki ban shim ki kli lalong badai kontraktor lalong ki ginong tre lalong ki beri ki badai ban pet ya kan kam na ki department ki ba fair ti ngi la tho da ka bas ya ka city ka bolong very clear ka basai ka High Court kan pet bat ngikmit lenti ba ka High Court kan pediang kan ni bat lamba ka jing pediang ka High Court le si kan don ka jing bed hak kom tre bat kan don ka kilat ki ban yada ba kini ki jing ja ki basursi nom ja shu nang ni sakma jongka jongi abang itu sa High Court mentang ka singi ka letter petition ru ni labu ka we ni ki jing kerpat ka jongi High Court ka lomba ya kitu ki bangat akani ka pot ka High Court ka de ban direct ya ki bor ki ban pet ban siu ya ka compensation ya kiru la de daily balap ba ka don ka jingle thurmur jong ki brio ki ba tre to ka kam la ni ki brio ki ba pet ki bom klam shim ki la kelenti kumba de ban shim de ban pen sitom mo de ki brio ki ba le thurmur la ni ki ba tre thurmur ki kam ti ngi khmi lenti ba lamba ka ni ga letter petition kita ki ekin pau khmat ba ki brio ki ba de se ban yo ka compensation la da ka High Court ka rai ka ui ba ka de ban ai ro se ki la ban yo ba kum ka compensation